Ngapa yang sobai pilang baru hakan kapor ke bamenta hakan kapor kadon kawe ke jing pesan bani pesan rengkat berpi kata kade kadu gospel ke jong Matius kalong ke benyo ke dekat ke baningkong hadu ke banrio angis kam kane ke jing pesan kane rap bangilong ke basyampang dan baktin ke jong turai de hakan kapor doai baru ke bangi keren ngi pesan kalong ke jing alam pat ke jing start ke jong mensim ke jong turai Hoi, kalau gospel ke jong Matius, kalong ke benyo ke dekat ke baningkong hadu ke banrio, Henry ke dekat ke baningkong nyelaya lak lendat kentin ki baong kemne. Wat bishar, banam bishar ya pi. Tengin ke senyi ki bam tang yo Lagi ong wat lek kata basnyur yang wat bishar ya pi. Lada ngi ong kamde kata ban lek rota. Ngi ong ki ong baik wat bishar ya pi. Jadi kentin ki long ki kentin lak penon kam ha mendaga famous ha. Haka jing im jeng gibreo Henry ka apat bengin song thu ya ka ngin puson ya ka ngim tip ya sedang bagakut ering isu keren baik ya ka nyelek kum syaitan ngi se sidukot ngi ai tham thu baik kamlong kum ta ngi hapusan bha ya ka ngi plen jingmut bha ya ka de ha kan ke sngi ke bamta ngi hapusan ya kan ke jingmut balai uji su ke suang wat bisha anam bisha repi de kan no ha bai kron sepang bisha ngi de ban so thu shwa ye ga jingmut bisha kan mau hawi keren sepang bisha ke ba wan kan jingmut ji par khan jong pi unong bisha belar hakut dai o bisha ki breu kum ta he hawi keren sepang bisha ke jingmut bisha ka dai man ai kan no ka rai ka jingdon ka sakhi ka satar ka biang ban ai kan no ka rai hatu ulong ba dai ni bom dai ka jingdon ka proof, ka evidence, ka sakhi, ka satar, ka babiang. Mentang la so thu ka jingmut bisa. Ka jingmut bisa ben ai ye ka rai penrem ni ka rai tengsan ha ka jingdan John ka sakhi, ka satar, ka biang. Bat ya ka ni ka jing bisa la khoru, ka jing bisa ka bahak. Hawi keren sepang kajing bisa ngide ban sio thukum kisan dan aja kajing bisa hangga sela perkai datangin syam ka shti ka jong pol apostol ka baningkong shikinong korin kalau khadwe ka dikhat ka balai phuwai hang tu thoshai bangi don bisa ya de lalang bisa ila de utrai on syam bisa bersneng nyanyi bahkan kajing bisa ka thau kajing bisa hangga sela perkai ngin pulai kitab Leviticus seru kalau makai kendai ka dikhat khatsan Kitab Leviticus kalau nong ke bakat kendai kan kot bakat san hang ni lah thoshat bangi dia membisar hok hi parmarjan jengi akan bisar parmarjan jengi nang dak jing bisar ke bahak usu ngin pule ka sthi ka baningkong skin nong korin kalau basan kan kot ke bakendai hadu khat a hang ni ngin syam ru bau polo apostol ubisar bagi kelim wang wat kelim kabu ong ba wat nam mani blai thau u khang persya de ka basniu Padahang ni ususu adu khat ke ba khat ar wang ba ubisha haba kenja mensip ke ba syapo ke jinglong jingman jongki kan ni ka theo ke jing bisar hasla pertai kadan pan sa ke jing bisar ka kasni ba khadu kan ni ka jing bisar ka ba ar bangi ye bring yem la an bisar de le ru wat u judge ba syang hate kut ru unam la an bisar tang u belai ba trai nong pen im jongi usim ki sim utrai ki trai Katangin pulai ke sthi ke jong Jacob kalau masau ka dekat bakat ar kentin ki baong kumne don tang uwe nong ai hukum bat unong bisar bala ban pen im bat ban pen jot mame melong uwe ba bisar ya uwe pa pi kan ke jing bisar ka theo ke jing bisar ka sngi ba khadu wat u jot chu bisong hakut unong la un bisar kan ke jing bisar kalau gospel ke jong Matius kalau nong ke ba arusan ka dekat ke balai uwe hadu sa pun riu Kasti ke ba ash kinong korin kalau basan kan ka ba shipo kita jiman pau kalau ba arpo kan khot ke ba khatwe hadu khatsan kine ke jing bisa ke the ke jing bisa ha sngi ba khadu kum tang la syo thu ding kong ke jingmut jing bisa bat menta la syo thu gru kidan ajaj ke jing bisa sla perthai ke bingila on bisa ba ke jing bisa ha sngi ba khadu bingam la ban bisa oi ngila ban dan benta ke jing bisa Henry pat Ina melak bisar tak ubelai utrai. Dia mentang ngit pai rumah gospel ke jong Matius kalau menyo ke beningkong hadu ke benrio. Habai keren sepang kan ke benta.
ngim dei ban sim tang si dekhat ban penan kam ya kha ngim dei ban song thu phaya kha ko mang ong ye phi man ne kan mau kan ni ka jingkai ka jingkai halo lum the sermon in the mount ki ong tin english tin pareng bang si ong ma the sermon in the mount ka jingkai halo lum ba kan ni ka jingkai ka dei ya baru ki beriu dan hangta ki senran kita ki beriu dan hangta baru ki pajba bat kumju ki parsi ki sadusi ki jiu bagi nong tho ki dan rangkat hau ta ulung ki jingkeli bagi di ben keli ki bangai lala ka don bat langi lah al bishar hagas la perthei ka tulis thi ki nong korin kalong ba khatwe kan ba life way libidi ka secondai khatsan ning kong korin san kendai khat ar Yohanes kalong ba pra khasan hadu khatnyo te bale uji suka su khangpat ban bishar kagum ka gospel ka jong Matius kalong ba nyo ka ning kong hadu nrio ni dei ban song tu ba ngi den pule bhaya ka tungin pule pas ngap pha hi kinten ki bong kumne wat bishar ban bishar phi na ba da ka jing bishar phi bishar an bishar pat ya phi bat da ka jing the ba phi theo an theo pat ya phi baleru ba me khmi yo thiat ubaha khmat uparlok jongme henry mem snyo yo thung ka baha khmat jongme hi lane kumno me ong kha parlok jongme to sha ban khlau no yo thiat na khmat jongme hakmi ru ka thung ka don ha khmat jongme hi mame sapha mame uba arsap khlau no shwa ya ka thung na khmat jong me hi kumta te menyo ibha ban khlau no yo thiat na khmat parlok jong mi wat ai ka ba khut hakik so lam ne wa bread e ki molon nai jong phi hakmat kisnyang bakin yo yu yaki hapo hi jat jong ki bat kin phai pat kin taru ya phi piu i hang ne kalong ka ba shai lagin pule pha hapo kalau bersyair orang bah klau syai ya utung dari khmat jong pi utung dari khmat tung kemut ndeu tok jauh utung kemut uding long khat udan khmat jong pi nang tangin soi i bha ban klau ru ya uthiat dan khmat jing ki wei pi umong ba phim dei ban klau umong ba phim dei ban bishar umong ba klau syai jong la jong pen khut syai jong la jong pen khut jing ki wei Menyo ibha. Example ada mentang ada ikan yat. Next kan ishibun. Đây, katakan đây. Kumta ngapa pi wei po wei ro. Ni dei siaban pen khoi la de nang ta sa pen khoi ki wei. Kada uji su khang ong mat bishar ba belai namar la de ki le ki wei ki pha. Ki parsi ki sadusi ki le kumna. La de ki ong le kumta la de pat ki dang le. Jadi wei ngipak lehok la deng ngidang lepop. Kata kami hap dari liu am. Maka tahu ji sukang la deng ngilok kum kita ki beria. Kalau ba sha shu ngin pole ka stich ki nong rum, kalau ba ar ka khot ka balai ko wei kin tin jip ong kum ne. Namar kata melong uba klem krengsan a ubriu la melong u eiru. Ma me uba bisha namar ha kata hi ka ba me bisha ya uwe pat. Me penrem nyeladi namar ba me uba bisha mi le hi ya kita hijuk ki ru pi hang ni kalau ba syair balai uji suka sukang makin bishar kita ki pai ba ki parasi ki sadusi tai syaum khang man bishar ukang ba bishar balai namar ya ki we ki pha ban kala jaga tahi ki le nuksan ai langa pha e pi wat ong wat tim si la deng tim si tang long kum ta uji suka sukang wat bishar bangas hab hajui ke jing penrem pi ni siau tu hakan ni kapor ke bamanta lagi kuat baki wekin kelah pen ijing bakla jiki we kemo pol apostol pen i ke jing bakla wadam kelem anam tu kan mesti ke jong pol apostol ke bening kau sikinong koring basan ke dikhar bekendai hadu khat ar yuchu pol apostol uang tolong pi kinang pertubut ki jong akum bang along ke jong kres but kemanga but uyo kres pi kumta kadai shawangi berkut jala de kumta sepen kut iki we pi kamut balau beri hikai ke babha ngom ngidang wan bishar pi lada utuk bana masngap mon ong mau wartu
ma tu kain so ong pi wat tu ro pi ma thok kain so ong pi wat thok ro ni dei ban sel tu habo briu u hikai habo briu u bishar wa bha pediang ya ka wat ong bau wat bishar pi ke jingkeli perkawan hakan kapol ke bamenta kum kan ke jing bishar ngin bishar ke baning kong habang ngi bishar kan mau ke jing bishar ke jong ajong pi kan dei bandon kesaki ke babiak gospel ke jong Yohanes kalau mapra Hasan khatnyo uji sukris uang habo bisharu udon kasaki ke babiak kata ka dei udon lang bat khpa jong kum ta habang ngi bisharu ngi bandon kasaki ke babiak tapi bakla ini pun ibha ke Bible baik hang ni pi bakla hang ta pi bakla pi dem kelano kata ka dei jing bishar ke jong ni ke belong ke bahok ngim dei ban le sheliak khmat oh tang bodi pastor tem lele da baklaro ne tang bodi rikai tem lele da da udah pastor ne udah padar ne udah menoru la udah bishop ne la dei manga ne unong hikai ro ada bakla dei ban bishar ka hukum ke badai pen i hang nu nga bakla pen i na Bible pe pi bakla hang ne don ia kasaki kau biang gospel ke jong Yohanes ke pra kasan kanyong wikintin ki bang kum ne tungin pule ma phi ka tum ka rukum ka do phi bishar nga ngam bishar no ru lada nga bisharu kata ka jing bishar jonga kalong ka basisya namar ngam long marwei henrei manga ma uta ukpa bulapha yanga la tho ru de hukum jong phi ba ka jing phla arngot kibriu kalong ka basisya phi kumta ka jing bishar ka jong ajong phi harkom ya rukom iem ka dei bandan ka saki ke babiang ka proof baik hang ne upal apostol ong kumta hang ne rulat khobu Jesus ong kumta kata ka dei bandan ka saki ke babiang ti ka ba hang ngi bishar Kristen kan mau ngi dei bet kan mau ikan ne ka weiro ngi dei pan bishar shua yala de kes thi ka baning ka skinong korin kalau khatwei her khat ka balai phuwei ngi apule mane tari ngi bishar bhai le on bishar ngi gospel ka jong Matias ka banyo ngi lakule mane ka khat basan chapo yong kum na ba klau show thung jong la de sa khapat uthiat khmat ki we pi bar kan ma ka balai haw ngi bishar ye no nyim dei bandon ni ka jing mut snio kata ngin pule ka kusti ka jong Jacob kalong ka ba ka khat ka ba haduk basau ki kentin ki bang kum ne namar lada wan rung chapo ka jing seng jong pi ubri ubadan kasantik sia ha ka jain kup babha bat ladawan rung ubaduk ha ka jain kup sabdem jot bat lada fikmi borom ha uta ubakup ya kita ki jain kup ki babha bat pin ong hau mame to shong haning ha ka jaka babha henrei pi ong ha uta ubaduk to yeng mame nang tai lane to shong hapo kane ka jingyuk jat jonga ha to kumta phim bishar seliang haladehi bat pilaja long kirang bishar badon kecing berkhat besniu hi bishar bet markaju lau dei pastor udai tembasan lau dei manga ma phi kirong hikai na ki dei ki breu ki bangai ha ki dei manoru bishar bet ya kaju kecing bishar ka Bible hi kan ong ba dei pastor tem lele utit hi nan kamera dei evangelist tem ne dei bishop tem lele ra kajing bishar ka hak shushu ngin syam ka kum gospel ka jong Yohanes ka banyo ka khat ka ba arpusaw ba kum juru Leviticus khat khandai khat san ka bangla pule manne de ha ka ni ka por ngla syong thu syai ya ka baning kong ka jing mut jing bishar don ajak ki jing bishar berkawai nak kita kajing bishar ngilaan bishar kajing bishar setelah pertai hagar kom im kom yai ka jong pi bat an pen kala yang ai pi kata kade ma bar syusyuru hau Yesus Kristus ongat bishar bali ongat bishar kamut ba syaan bishar syaan bishar tangnya kita ki breo la de ki le ya ki wei ki pha on kala ka stitch ki nong rum kalong ka ba ka dekat ke balai puai ka kensai ka penrem iladehi no kata buat nam bishar la pidang long kata kajing long pi bishar ki wei kan mau ikane kebaning kong don ka sakhi ba biang klau shoyo thiat dan khmat jong pi
Bat memperkat senior, lek marangkat ya barok kejuhi, bat husian. Kata kadai hakan gapo. Yes kem piyo jingker ku, pakai jingpen syai. Boleh kerku ya pi, pak aro hakan dengan jong Jesus Christ. Amen, bat amen.